Ki samla kynthei bad shynrang na Mawlai hapoh ka jingïalam u Bah Synshar Maiong ki la rung sha ka BJP mynta ka sngi. La pdiang sngewbha ïa ki da ki nongïalam ka BJP Meghalaya, kynthup u President u Ringman J Momin, u Bah Sanbor Shullai, u Myntri Sorkar, u Bah A L Hek, MLA, u Bah Marihom Kharkrang, u nongai ktien bad kiwei pat. U Bah Synshar uba la shah thung kum u President ka BJP Mawlai Mandal u la ong ba ka daw kaba la pynlong ïa u ban rung sha ka BJP ka dei namar ba la ïaid lynti ha katto katne snem ha ka politik bad kiwei ki seng saiñ pyrthei, hynrei ym don kano kano kaba seisoh. U la ong ba ka daw kaba la pynlong ïa u ban ïasoh sha ka BJP ka long ba la shu tip beit tang ïa ki skhim na ka sorkar pdeng kaba ïalam da ka BJP. Hynrei ki don bun bah ki briew ha Mawlai kiba duk kiba suk kibym ïoh lad bad u la rai ban ïasoh bad ka BJP ban ïarap ïa kiba duk kiba suk kumba la mang ka sorkar India namar ym don ba ïarap ba pyni lynti lem ïa ki. Ani kong ning sha be, so banai nu tu Blei Trai Kynrad, nongbuh nongthaw. Tau nongpynlong ïa ki baroh. Ïa ka por u la ai hi. Ba ngi ïa don ha ka janmiet kaba mynta. Ha kane ka office jong ka party BJP. Ha kaba la pynskhem ïa ngi kum kita ki nongkitkam bapher bapher ban ïatrei na ka bynta ka bha ka miat ha ka imlang sahlang bad ha ki constituency jong ngi. President jong ka Mawlai Mandal. Phi ka long ne ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad ka politics. Ngi la ïaid da ki katto katne tylli ki snem. Ngi la ïadon bad kawei hadien kawei, kawei hadien kawei ka party. Te hadien ba ngi la ïaid kumta ngi la tyllun ïa ki kam. Te hynrei kam don kano kano ruh ka jingseisoh na kita ki party kiba ngi la ïadon bynta ruh kita ki snem kiba la leit. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan shim ïa ka sienjam ba ngan pynïasoh ïa lade sha ka BJP ka dei halor ka nongrim ba bun hi ngi shu tip tang ki central scheme kiba wan. La ka shnong ka la ka long ha kino kino constituency, hynrei nga kren ïa ka constituency Mawlai jong. Ba kata ka long ba ki don ki briew ki jong ngi hapoh Mawlai kiba ha ka jingshisha ki dei ban ïoh ïa kita ki central scheme kiba wan. Te hynrei kim ïoh satia ïa kata, namar balei? Ym don ba ïalam lynti ïa ki, ym don ba pyni lynti ïa ki, ym don ba ïarap ïa ki. Namar ha shnong Mawlai ngim ong ba baroh ngi la ïa bit la biang lut, nang bun kiba duk kiba donkam ka jingïarap. Te dei halor kata ka nongrim ba nga shim ïa kane ka sienjam bad ka jingïashong ka jong ngi shi paralok ban ïa pyrkhat sani bha. Bad ha kaba kut ngi shim ïa ka rai ba dei lyngba jong kane ka party kaba ngi lah ban ïoh bad kaba lah ban ïarap na ka bynta kiba duk kiba suk hapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi. Te ngi ngeit skhem ba kane ka sienjam kaba ngi shim mynta ym dei ba ngi shu long kyrkieh lane ngi shu tur ruma, ngi kynrup ruma ïa kane ka party. Hynrei ngi la pyrkhat ba puson ma bad dei halor kata ka nongrim kaba ngi sa mih shakhmat ha kane ka sngi ban pynskhem ïa ngi kum kita ki nongkitkam jong ka Mawlai Mandal.